ban pelait na gijing jabo susi ha ka jingle kman ya ka sila ilo ka ri India ka ban long la sai ka si ka khasan re gunai lar aja apulai ka Confederation of River People ne ka CORP kalabu lupa ka jing maham ya ka jing wan tu ki bajla ki ba penun kam de ki kali asaka ba kimde ban nya thormor ki kali jongki yo ba kinmi ki jing jabo susi kumbala dap jaha ka si rakhe independence jong snam balala u aja apuar hasurok mari poi ha ka snong umtro ri boi streng ha ka ba we rong ba ula du la ka jing em ha ka jing slat ki kali asaka bom la bani thu ha ba kran jinglat pathai khubor ba pateng mersing working president ulong ba ka CORP ka kentu jor ya katnat pulen bahkan pengor halor kani khnang ba kanlong ka jiada ha ki bon ki liang ha ka ju opor ba pateng ula maham lang ru ke parado prasnam ba kinom le songsit ha ka si rakhe lai loi la sha ka sngi khnang ban pelait na gijing ja ba songsi Kaleng dungi ga Confederation of River People ngi kwa ban kren siglat pathai kubor ha ka bede ba ka Independence Day la sha ka sni dena kaleng dungi ngimdon ban persya ya ka jing rakhe ya ka Independence Day beritang kawai ngi kwa ban penpau la ki press ki media ya kitu ki non tribal ki bawan na shaba menyui baman ka senam ki babon hi ki de ki breu ki banamar ban yale kemen le sobha syagne gari ga bai ki jongi dena kaleng juga seng bala syai ka sni ngi maham lupa sya kini ki non tribal ki bawan ban le kemen le sobha syagne gari ga bai ki jongi namar balai ngi hapan ker gunta ngilayo i kini ki senam ki bala dap ba kadon ka jikja ka ba kimen sembreu ki dukno bat kawai ka mangin pensisai kata kan de hate po ungtro wei no pardo persnam jongi uduno ya ga jingim ga jong utang na kadau ka ba kidu gi no tribal ki wan na ki bai na ki spa terlibat ya ki bai ki ada bau kat bagiman dai na kadau ngi maham lupa sya gini ki non tribal ki bawan le sobha sya negeri ga bai ki jongi balasai ga sni bala raja ka ai ga basusi yo parado persnam ke jongi nakalen keseng ngino melat bat ngin sale ya kabaron kam ya kitu kibriu ki bawan na shabar jong state kene ngi kwa berkersai ban mi kenturu ya ka police department balasai ke sngi ba kidai ban perman ma ya ga jingwan rung kibriu ki bana shabar ban wanele enjoy sya negeri ke bi ke jongi nomar balai ngin hapan ker kumtang yo iba kalau kabasuk pahawan sepok state ke jongi klemdon ke jingte jingkhum dai na tengau ngi ship ni ke senjam banak leng kaseng ngi maham lupa sya gitu ginon tribal ke bawale subha sya gari ke ke jongi bat sakawai ngi kwa ban kenturu sigi pardo persnam ke jongi ke balasai ke sigi kin sabun ke ba niale subha aga bede bat kan ke Independence Day ngi kwa ban kepat syaki ba himdai ban niale kemen sepa palat put nomar ngi iman kasnam kasajale kene ke jingja basusi ladala pelat put ke jingele kemen le sobha kamdai bagi bisni na keleng kaseng ngenre ngikwa ban penpau sigi pardo persnam ngikwa ban kentu ba kimdai banele songsit palat kamtam hagne Independence Day